Ka KSU Warmau Sau Unit hadian ba kalayo ka jing ujor na kipaj ba kibalalet hi dawai na kawai kadukan ubar jela kabadan hakasnong Warmau Sau ba uladi di kidawai balakut tarik nagaliang ka KSU minta kasngi kalalet ban khang tala sindon yakate kadukan. Nakaliang usamla receive pator Presiden ka KSU Western Border Area ulayat hu ba ka seng kalayo ya ka jing ujor na kinonglet hir dawai halor ka jing de jong uni ubar jela ki dawai ki balakut kapor. Bat marmar nakaliang ka seng kalalet mi syakate ka farmasi ban pet bnia ki dawai ba kate ka farmasi ka desh ki pajba. Ulayat hu ha kanegasngi bagi letmi syakate ka farmasi ka seng kalalap shisha babun na kidawai bakate ka farmasi ka di kide ki balakut kapor. Haba ka seng kalati bnia na utay ubar jela ubaseng ya kate ka farmasi lalap ba utay ubar jela umshim ladon watang ka way ka kot kasla ka bapin shisha ba ula ban pli ya ka farmasi hapo kasnong warmau saw. Kumta nakaliang kaseng hadian bakala bishar benia baha kala shim yakarai ban khang tala sindon yakatei gadukan farmasi bat ban phalet phai mardor yote ubar jela shiki jaka ba usa kaseng kala pharu yaka kerwo jingmaham yakinu ginu gibar jela kibat mu ban ple ki dukan de dawai klem ki kot kisla kibabiang kaseng kanle daga bating yaki nang ni shakman to nailang jong ka KSU Warmau Unit hadin ka ba nagaliang jungi ngi layo ka jing ucor na ki nong shim dawai na wei u farmasi bo wan bu hangni ha Warmau Sau mentala system tam ka ba uni u khar wandi ki dawai ki ba la kut kapor ro ka ba experience ki dawai ti kani ko jing wandi jong u ka penlong la ne ka pendon jingma ye ki nompang ye ki balik shim dawai ye kene ka farmasi ka jong u namar ki dawai ki belaku por ti na liang jungi kum kaseng mardor mentah kasi ngilalet ban di shek ki dawai ju ba ge ju ka por ngilap hi ru ba ki dawai ju ki pun ki bela experience hoi ki sen na pedeng ki pat ba ki bun ki beli shim dawai han te ka farmasi ju namar ha jing bom yo se jing bom tip ha ki kateng dawai na ne ki jing tho ka bala experience ki dawai se ki di la ka di ki ta ngilap ban tip Andai minister pat ngilap ba way ni kinong sinong shim ni dawai ba ka dawai ka budi ka ala experience kumjuru haden ba ngila bayro ikot islam ka bang du khar wandi ki dawai hangi hasnong Warmau Sau ngilap ba umdon tang ka way ki kot jiknisha ka ba ula bandi ki dawai hangi ha snong Warmau Sau kumengyang kum ka work permit insya Allah dia ke work permit nang ta ka trading license berkunjuk re kani ka MPCCA kanir umdon ti ngilengok bau ni ukhar wan bandi hagni ha snong ka jungi namar kata nang liang jungi hadin panggil bishar kita ki baro ngin bense ya ban sim ka rai ba ngin khang talano ya kani ka dukan ke jungu ban ngi pha phai mardor ju syasam namar ku mengitip hagini ki belai produk nang liang jung ka department kaba depek mentagi farmasi nanti kita dawai ki badi ki farmasi po kino ki thau ki lawan ban khang tala ban maham ye ki nong di dawai ki bomdon ikut kisai bo biang hani ka dong western poi jungi ki la borom bat kin khang ye kita hende uni du khar pat kumu ye kita ki baro bat mador hina nang jungi ngilap ye kata menne bat ki khang snon ye kene ka dukan farmasi jungu bo di dawai namar kata kum ka karwo shekiwe pat ki farmasi ki ba ki khar ki wan ya ban bu ye ki dukan juki ha ni ka dong ka thang ye jungi ni maham ki ba nane shikmat ada kum kaseng ngilap ba ki dang di ki dawai ha ni ka dong ka thang ye jungi klem ki kot islai bo biang liang ka sen nin penbek da ka ba kham tala ye ki dukan ge jungi kane kalau kro shine na yang jonga ke su ko be shibon